bakanum dan kanu ke jing syak ta ya kan let kawan jeng ki pat ba bat gitu ki balik yo ki arteli ki seng bahalang no po East Jantia ka Federation of Khasi Jantia and Garo People bat ka Meghalaya People United Front ki bu ke jing kerpat ba jing kentu ya kinu ki ken hon ba kemdai ban penlong kanu ke jing ya ki ha ka sngi ba long yo pingkat ha khlerian ki jing ya ki kum ki jing shong kalan mungor hasurak ba NH6 kakta ya kan let kawan ka kamai ke ji kakta ya ki pat ba na du ki banyak taksi kamai ki kali tourist ba kamai bat ke jing ya ki hasngi yo kakta ru ya ka de ka the jang ki pat ba na marha ka bakum ke ni kapor bam dan kam dan jam na da ki pat ba ki do ban kamai la luat ha ka sngi yo kin shakta na mar ba ka khamba ka kamai ke ji tang ha ki sngi yo te la da dan ki jing ya ki hasngi yo kan long ka jing do nong ka ba khrau ba ya ki pat ba ong ukrwo Nakaliang kini ki arseng ki kerpat ru ya ki Borsen Shah District jang ke East Jantia Hills District ba kimdai ban sha la ne ban ajing bed ban penlong kinu ki jing ki ha ki sngi ban long yo ha kleriat kabala jutte bru kum ka sngi yo pangkan Sashisian ki arseng ki labu ru ke jingkerpat ba kinu ki ken hon ki ba yakhi ha ka ba yadai ba du doyong ki dai ban yakhi na du kamen sem bat kim dai ban shat kala yo pat ba la ni kim dai ban perkhat ya ke jingmen toy shimat namar ba ka kam doyong ka dai ka kam yap kam em jang ki pat ba ke FKJGP bat ke MPUF ka haban keran ya ke ni namar ba nadu usnam arja khatsau lakhang yo doyong henrai amran satya kanu ka dak bagi pat ba ke nyo stang biang ya ka kam doyong namar bagi pat ba hi ki shukut tang ha ki jingsha pen bet ba bonjat penkut ukurwo na uba Michelle Chermang President FKJGP Cleriat Circle badu ba Kirshan Bla President MPUF East Jantia Hills District